ka jingto ket banwat bnia halo ka jingsha se diap jong nongelam balasong thai jong sengkeng atiar ka new trap National Liberation Council uba cheers to feel thank you kabalakli do nong bishar balasong thai uti vai phai yamanta kanum palla ban IT ka kaipot chaka sarkar kumbala aipor lai banai hendrei kalapan por biang nak sarkar haka jingbut din jong shulong mel kurwa ka atiar halo kani ka inquiry commission kabala thung nak sarkar katala kumbala panbana haka arphotorik noilar mentau snem pat ban pendep ya ka jingto ket hapo lai banai layo lum jingtep bakani ka commission kabalakli do nong bishar balasong thai ubolong chairman jong kamegalia human rights commission kalakut no menta katiyo bat ya ka jingpan por jong ka commission ka sarkar jela kadang supentep dang haka step ka arphotorik noiweng kala aipor sa sibanai Kuman supentep ya ka commission ka sarkar kala thau hadin sitiyo jong ka jingsa sediap jong ba Chesterfield ka khalai terik nailar ba ka jingthung ya kani commission ka deiru ka jingmi ka jingdawar mat ki jinghi hagibabun ki chaka layo jingtep ba hapo kini ki live nai ki armamla ki ladep ban IT ya ki affidavit chunki shaka commission bat ka jingto get kadang peteng rei namar ba ki don ki bentapat ki badon kam khambon ban pulut por kham tam ba ki don ki jipin inya padeng ki mukriar kumta jong ki armamla kumta don kam shushu ya ka por unong lum kubor layo ru ban yakran ba chairman ka te ka commission ubalai thu ban kaliang jong ulapun sngo laki jong ki jingsem bat kumta haka step jong ka arpnyo trik naiwing kata hadin sitio boglopan por nak sarkar ulayo ya ka jingtep ba ka sarkar kla aipor Of course, the term ended. Since it was not extended, there was nothing I could do. But this morning, I got a call from the office, from the government, that it has been extended for another 1 month. Okay. Okay. So I'll start working again from Monday. Okay. Okay. And I'm trying to finish it as early as possible. Haba persiang ban kham tibnia nakaliang chairman ka commission uklam sem lakwa ban kan ei hendrei ulong balada ulayo ya ka jingmunjur ka bakloi nak sarkar kata unjinala ban khampan state ya kam hendrei ulong pat ba watla kataru kumbala ban set un pendep state ya ka di jingtoken haba persiang ban yet jingtem na sekretariat balai ka sarkar klapan slam ban a jingtem syakati commission kumbala panpor ka tulong khubor ka yathu ka daw jong ka jingslam ka dai namar baki officer ki bakmi ya ka ni ka benta ki dangbun kamru ha ka cherry blossom festival ka ba on kut menta kasngi